Kajing pilihan kitab Exodus kalau nak balai puar kan kot kat sana bar saw lai po do balai saw. Moses lapai berolai hier nau tau lom bat ki arli ki maulin keniap jong ka jutang ha ka ti jong u. Ki maulin keniap ha ki bala tho baro arliang bala tho syakmat bat chadien jong ki. Kita ki maulin keniap ki lalong ka kam jong blai. Bat ka jin tho ru ka lalong ka jing tho jong blai. Ya ka bala pro dak halor kita ki maulin keniap. Haba Joshua le sngaw ki jing sawa ki pai ba ki kan hoi. Ul ong Moses ka don ka jing sawa jong ka thama ka dara. Henry Moses long day ka jing sawa jong ka jing kan hoi jing job ne ka jing sawa jong ka jing lenyar ka jing sharam Henry ka day ka jing sawa jong ka jing irwai ka ba ngayo sngaw utang shupoi hajan kata ka jakadara balu yo i yo kun masi badaya ka jing ya shat ka jing bitar Moses kala ki ir kum tau la brad ikita ki malum kriap na ka kti jong u bat ula len tau ye ki ha ki kijat tau lum tu la shim nyat yêu tau kun masi uba kila tau bat ula thang yu da kading bat ula penluet yu haban dani jai nang tau la ber yu haka bat ula phadi yaka hakipai Israel te Moses lo ong hu Aaron ayu gini ki briu kila le epi ba pinwan lam kat kani ka pop ka bakrau halo jongki waron la jubab ai ba jing bitaru kan rat junga kan klang pitip ikini ki briu bagi brai tang ya ka jing snew namar kila ong yanga to tha ngi ya ki blai ki ban lej akmat jungi na ba ya uniu Moses uto briu balawan ya lamengi nari Egypt ngem tip shu laja ayu yu kumta ngala ong yaki to ki badan ksiar kin launo yaka te kila ayaka hanga bat ngala san yaka hapo kading bat nangca sami uniu kun masi agasingi ka babot Moses long hupai ba pilale ka pop ka bakrau shubun jementangan let kiu show try let's say ngala ban palong ka jing pen biang na ka benta ka pop chumpi kum tau Moses let pai show try bolong wow uniu pai ba ulale ka pop ka bakrau shubun kila thau na ka benta yalade ki blai bada ka ksiar Henry mental lada memon toma ye ka pop chunki lada omla shu to pendam no engi ngakerpat demi na ka kitab chungmi ba mela tho ban trai lo jubab Moses jar ubala le pop persya enga ye uken ngan pendam no na ka kitab jonga Henry menta kile yalami ki pai ba syaka jaka ke bangala keren hapi hakmi wangel jonga undai hakmat jongpi lakat caru ha kata kesengi dengan pensyutom ngan sepensyutom ye ke pop jongki halo jongki kektien jong try kesam ka basis pa Henry to ingo yu try nomor long babha kila tau ikun masi ha horam bat kila mani kadur bada kanar kila ya pli ke burom jongki na ka benta kadur masi babam plang taingo utrai nomor long babha kila klet yu blai balong unong pen im jongki ubalale kat kita ki kamba ha Egypt kat ki baki kamba pelahari uham kat kita ki kam bas ngoping ha kaduriau basau to aingo utrai nomor long babha na ka benta kan ul ong ba un pentu no ya ki Henry Moses briu uba ulajid ulai sai ha kata ka jing kala jutang hakmat jungu maun pan phaino ya ka jing bitar na ka jing penjon trai ngo utrai na mar ulong ubabha ka jing puli na ka gospel bakot ka go Matthews kalong ba khalai ka khot lai phuai hadu ba lai psan Jisu lay thu sakway pat ka parshi ha pai ba uong ka hima beneng kalong kum usumbo jong sumbay sinapaya ba ubreu shim bar ubet hala kalengkha ulong barit jam na baro ki sumbay Henry ndaw lasan ulong ujing thong bahe tam bat bakalalong ukan jading hadu
bagi sim kisun kasun ki awan bat haus kum haki tanat jong u ulai thu haki sakoi pat ka parshi kahima beneng kalong kum uthiat ya uba ka kentai ka sim bat tap yu bat lai perhau pureu adu bo unda sei baro bas unda si baro Jisula pendon kam di ki parshi bani tho ikane ki baro haki paiba berklaim ka parshi syam lakran haki kani kalalong man urlong ya kata ka bau na thul pau la ong ngan pendon kam di ki parshi habang akran haki ngani tho haki ya ki bari na do baseng ya ka perthai the gospel jong utrai